Kalong ka bas ngo kumen ha ka ba uwe rang ba ubla tip kerteng uba seibor lang nong rang uba syong basa ha kashnong lingkarau hari boy district ula yeng rang ba da ka ba syem ya karai ban penshnai ka yeng batmai yala ijong ikun persa kum ka dak ka jing yarap ban penpau ka jing iet kum ki kinyi yala ki persa. Nakaliang kakur hasua ban yo ban pli ya kadi ka yeng kila penlong ru da ka jing duai ban kerku kerdo ya kadi ka yeng bat ka jing lang ka bar ha kadi ka sngi lawan ban pli ya kadi ka yeng da u president ka kur nongrang na sengkemi uba teibor nongrang ha ka jing don lang jong uba jasmine nongrang u sketri ka kur lembat ki para kur ki bapoi ha kadi ka sngi ba kemen ki badai na jan bat na jengai ru kumju bat nalur ki kur nongrang ha kadi ka sngi la don lang ru uba garlan sun uwe na kiri rang ba uba jumi ibha ban yarap na ka benta ka baha kamiat jong ki pat ba kadi ka than habayo ban ya keren bat uba seibor nongrang ulai thu baga jing penlong ye u ban penshna da ka ying kalong hadien ka jing klat no jong kupa ka sherita kalawan rai ka jing dok jing kerdo ha ka ying ka sem ya ka jing do no ya rishat jong ka ying bat kum upara u hab ban shim ya ka jing kit kli ya ka khia ka shon jong henmen bat kum taulas dang ban shna ya ka ka ying nadu ki benai bladap jong snam bat kala bampor kum balai benai pura ban pendap hadu ba ka ka ying ka ba itanat bah ka la yeng shushu ula benrap ro da ka ba kentu ba kum ki kenyi la ne shi para ki di bandon ya ka men sim ka jing ya ien bat ka jing ya teli ban yarap kham tam ya ki khon ki persa ki ba shem jing e hadien baladap ban pli ya kadi ka ying la yoru ya ka jing ot ya uke kum ka dak bala pli no ya kadi ka ying ban syong ban sa no da ikhun persa jong ba seibor nongrang. Long ya kam sim kan nai kan ring ni long i khon i bakarto kan tam pa jong cheren taro tala bun pedi kisdem don sura i hab kit hi mangi ya ka ia ka chon jong ki henmen dikata namaru mi don lat mi don ti ban chong nang haying ro ila don lo persal jong dong kasa hadin kasami pati kiau pati kita persa mata jaga tabun mi kum kita zen nak yang dong ukni dong pa pun kisah lo ya kaji kani kaji dong lengi la sedang kumba la alai benaya matra kaji yang baru kadang na ada pintar tu din langsung kalau poci nak nyokong jam tadi ngapat kerja ni saya ya anak citiang kok lailak telah bam kan ketika kubur ban aja ki perlok di bawah jangan ngong ke musim kerjanya pelang kum kata musim ni yo ya kai jan
siapa kemimo kum tahu kunyi kum tahu henmen kum tahu para ndai bundon ya kata kajengye si para ken lari ni don ya kajengye si para kino kidonggi kino kibril kimlak bun tambor ya kayin kasem jongnor jongnor pi kabakong santa ma kajing im jongi kibriu kadai kajing i kalongkum kal air kabangimla banyo i bat kabangimla ru ban ong bangin im klam maka teka ai kajing mut kajonga ni bangan ai jing mut chapi kalong hadin mi pelayo ya kani kayeng kasam makwa ya pi bangan yo i ba pindon hapreng kajing burom iwai ya iwai nga ngade suka tri jung kakur nograng isi hang ni lawan ong no kibabun kidai na nograng pi i persam dei ban surit mensim mo dei bangi burom pi ngi burom te ka ai kajing mut kajonga nam ta ini kun persan nograng jongi pade burom ya la kakur sarong ya la kakur tang ba phim dei ban buat kurban dei bat de ban ong ba burom su ukpa kata te kamla bolong mo burom yuluk pa namar kakur kajongi kahikai ya kikur kijongi batkin yad hakalenti kabadai katkum kariti kajing penyat bek kajong ublay rengkat bat ngi kibreu kabaar haka songkha songman ukhasi jongi udai briu bastan ujujere kini gi artli songkha songman kabamut ngimdai bantip tengya ke songkha ngidai bandon kata kajing roy kajing yaman bapila baninya parum pere nang ni sakmat ini idai ita i single step blessing ha kajing im kajong pi banang ni pinang yo su yang tagi jinggerku bat pinang la ru ban sakri ya kakam kajong ublay bat ekikam jong kakur ngangit skam banang ni sakmat ngin yo i bakikur ki jong ni nang ni napok boy kinlong kikur ki batip brio ki batip blay bat kabak hadu kebangan keren kalong ba haman ki meeting kur ngajuong ya kani bat haman ki meeting jong ke imlang salang ru ngadai brio bos tenat penyetrai ngajuong baka jaj ben riu ka jongi ka jot kapat kapra namar bangi kum ki senrangim jusu tu ya ka kerdan long kini bat ya ka kerdan long kepa balik siyeng ka brio hajaka banle kum ulong kepa sutu yang tak kebenta bat mangipat kum kilong kini ngimnang ban sutu yang tak kebenta henrei mentang yo i ya kajing long rangba jong imadiang saibor ibalong sisa kum ta ulong kini uban pek ya ka kya kason jong kayeng kasam bat ki persani ngo sorong bana ka kur ka jongi dang don sisa kita kilong ki giban yakit ya ba ya ki kun persa ya ka kaming kamsam bat kani kandai kanuksa ya nga yang i parok lang ki badanang ni bat syaki weiru kumju ni dai ban long ki briu ki basuthu yala ka jong ka benta haga ai ka benta ka bangi don kum kilong kepa kum kini ban peniat ya kayeng kasem ya ke imlang kasalang na kaliang ngajonga ngam don sibun ki kentin tang ki kentin kerku kerdo kublai sibun kublai siajarmu epi baro lang ki bladang ni ki bel ajing keren iwai pe iwai nganum jayar kerteng ngangait skam bakani kajing ya kendu jongi kamkut takum limo ngan siyo i ya pi baro arngut pensia tei pensia perum pere ha kajing im kajong pi bamalak sni kublai ndon kat ingi baro lang kublai sibun kublai siajarmu ba nakaliang ka jongi ngidon hangne kini baro kidi ki bahaying jongi sudah inya jong imadeng inya imadu inya jong imarit balakrano ikong jong iba ihmen jonga ihab jong iba ipara jonga bat kiwe pat kidi tang ki bahaying sudah ne kchudong nakanega ying jongi omden na kiwe tenakaliang ka jonga ngasngo bal ai kubleker pang ya pi baro ki bahaying kikur ki jonga kaba pilawan bal singo no men sim na kabantagane ka ying ka jongi kaba imaneng ilai singo bahangi ya kane ka ying hangi na dumentakas ni nginong try mangi kumba ma iju hikaya ngi kalimti hagalimti kaba dei bangin yan ma iju hikaya ngi ka akor ka burom ni singo sarong bangi don ya kikni imadu ba imadeng kibadan ka jingkit kili hadu kata nakabenta ka jongi ki parsa bat i men ki para ka jonga kanuksa baki ai baki bud imadeng kidan bentalang hagane ka ying kaba imadeng i ai ngi imei jonga idan bentalang bat ikong iba ipara jonga idan bentalang ye gane ka ying ban ai ban no singyang nakabenta jongi ngam sngodon ban ong da kumwei pat ngai kublei api kamtam imahe ngalakan du na du katu kapur ba
kidon ke benta ban pens ke mtina benta jonga bat ilok jonga ilawan imakna hadin kata kasni tho jonga pilano men sia madu kata nga itu dur khamat gi phi ha kato kapor bat ya baro kikur lese kadi kasin ka baning kong banga itu ha kani kasni ngai khubli phi kapa daga min sim jonga kasngu bang ngamla shu ban kiran shabar ka jing sngu apa ka min sim jonga ka bang ngamla banjir ne ban ong ngasngu hadu kata ngadoni kikur bang ngasngu sorong ngadoni kikini ki badan ka min sim ka baki i yang ka persa kan dia ngkiran ka menta ka ying jong imadeng ide yuwe ibala sam kata ka kentin pat ka jing yarap ka jong i bat bobot pat kit sayarap lang ba mai lam lenti kum ukni ba he bat kila ilam lenti ba in ai pat shangi bat shakiwe kiwe ka kitien ka tlit ba ipsa yangi te kumta ngilalong kumni kumba ngilong menta ngidon ya ka jing tli hayeng asem ngidon ya ka ya kikam ki jam ki bari hayeng asem da ka jing tli lang henry mentangan ong shikentin na menta inya madeng ngas ngobo ngapai komensi ngamla dei tang ba I madeng ya is ngoba na menta ka ni ka yeng yangi henry ka jing don jungi ikit kali na menta jungi ya kapang ka shitom ila dan mangi shani las lemma na menta ka jing wani lam jungi madeng henry idon mangi hagano ka kam hayeng asem idon mangi ha kapang ka shitom ngam sola shuwan keren tang kani ng ong ngan ai kublay kadui phi baro shwa men upara jongi ubat don bha kajing I yala ki jong ki bahayang asem wat yang aru asngo ban ong ba nagapor sagapor isay tian nanti isay pen I yanga isay rap yanga kum kariu kentai hakapabun kiliang tinga asngo sisa kata kajing I kajonga palat ban ya men try ngangam dan men namar ngade bahe do na yeng tinga asngo ba imadeng sibor ulong kum men jonga tinga ai kublay ru yainya mo badon lang hang ne kiba la ya trisitam kiba la ya snotho jing mo lang ban penur long e kene kasi sa jing kan mau ti hakane ka por siken tian ar kan tian ngasngo banong ka kongret kan sa shimtino ya kene ka yeng hakaba imadeng bat inya la trisitam ban penur long kene kasi kani kalong kadak kanuksa ka bejanai bat kanuksa ka babahatam kumukni ubala peni ya kanuksa ka babha hangi kikur bat kumju ha kipersa ngasngaw sarong banong namar babalay ka bha bandon kane ka mensiem ban yarap hakajuk ka pamenta hoy basan 1000 se kapang kane katay henry kane ka jing no sinyang jong I madeng sibor kadai kabalong pala do kata-kata ba idon jing mot mo kalong ka jing gerku ia lagi jong ki persa kublay sibon madeng ublay nang gerku kerdo ipi badia ka yeng ka sem ka jong pi tekum ki kemi ki persa ki kun ruik ki jonga pi de ban don ru ka jing ya ka jing ya ngau tenan ka jing ya buram mo inya na do nam salan ilawan sene ilalong kum si benta perkakur nong rang ti na katakadaw pihap ya pelem ka kason pihap ya pelem kapang kasidom ha ino ibenta pimdon kapisa hanray tur da kabor kibadon kapisa kirap da kapisa kibamdon kapisa tur da kabor ha ino ibenta la kapang ne kasidom kaduk kakerdu kum kakur ngimday raban sa iben hakiway pat kikur namar babalay teng ladang imdon kajing sngopu jingmot lidon kajing thot batang kendian kabu jing adu kata-kata yala kajong kakpo yala kajong kakur ngaken mau baha mensuang idang kena ngatharai imadu iya karukom long I madeng sibor ngaken mau I jonga imi jonga ide iwei naki kireu temen mensuang ibasyong basa halai podingan ibadai kum kawai na kabreu kabala kamdon kamem mo ipsa ya kisnong raitong ipsa ya kisnong umsyaw bat
ki breu ki wan trei se yeng jong i ki klem bam jam nda habala poi yeng mi e ipen set jau kiu ba he ipen khet usla pathau ipen set lang bat ka klem masi but if dai kilalik phai sibet I ai ga pisa I ai ukhau I ai ki jor tinggal saya kenal ba hakapor ba I mei jong madeng I dang don nang taki mi jong ki dang don ki sat poi sa yeng mi jong I ka yeng mi jong I ka de ka yeng kami ka balum ya ki ne ki khon ki siu ki badan sa kane ka jaka ten reipat nakadaw kalong ba I mi im don sho ngila sa prakhna Henry nga so komentan ngidon uwi men rang ba ubalum lang yang I uba pelem ka kasyon bat ngi so komen kham tam menta lele ngidon ki kinyi rang ba ki badon lang hang ne bat ngi ki bayalam yang I hakababun kiliang ngamla sisa ban songo I mahe badu jismi ki bade ki nong yalam barang ba don ka jingya breu hakeleng I poi don ka jing jabas ngosi ang nong I poi don ka jing ang nong I poi ngam jula ban klet ya kapor kabadon ya kejingja ya tu kelung le hadu kumba tang sisi arsi kejing tentep jang mahe jang badu ki poi pra phongot ki member ki jongi ki ba kitlem ya ka kasyon jang kakur tengas ngau banong kum kakur ki ngau pide ban ngau kemen pide ban ngau he min sim pide ban don kejing trelang kejing snok tilang klem da don kano kajing precilan kmat dedang da kini ki kincin ki ba khendiat ki jonga tenga ai kajing kuker do ya karet ya persa yang I ba yeng ki ba sem kilok ki jor ki ba I ki ba thai ban yak komenlan rengkat bat ki aga ba kim sayo ban rung ya gane ki yeng ka ba thmai ha gane ka mit ablay ba I bat ba isnay ngis ngoban ayu ya ka kerteng jong me namar ka jingker khu ka jingis ya ka kur bara ka jokopor ki badan ro ka jing ki klik ban kit ban ba ya ka kya ka syon jong ki jong ka kun nong rang ngai ku play ki kong marbina I kong ro ide parlok I bang lai thu ta kham tam ni kini nong song snong ne try ki lai tip bun blai thu hi ang ning lawan rung kapor but so tunat mata kasi bani dan benta bat pi ha ka jing play no ya ka yeng lene ban don ka ban IT no sa kini persa ki jong pi ya ka yeng but ka kam ka bang atrai ka dei sibenta ha bade ba jing sakri ka longgum ka nehi mentang yo ban play ka yeng ka bahe bang isong bansa pat ka kam ka bang sakri ka long ba kadam sakoi ka benta ka balong kerpang mapat ya ka ba ide yeng ibarit tang ba ka ba mangi man la kasi ni pendon kam ni ka jing sakri ka ba don kam tam ka jing im ko jong yu breu ka ba teng teng dag laki tiak step girum fasa kata kamera lani shwa ba ya ndai menmit shwa bagin tiak girum fasa kata kamera ka ba kerpang tam ka jing im ko jong yu breu kata ka dei ka pa chana ti ngadai wei ni ki samla rangba ubaju rung sakisnong ban pen soto ane bandon ya kata ka mensim ya ka ban Ailem kata ka jing no senyang na betak imlang salah badi badeng sebor nado kopor dagi pautili kisnem nado kopor bailong ko munong yalam snong barim jong ka snong nilai kendu kam nilai trei kam but ngaso banong ba mentakasi ngai ba udah bro baret nrai kemensim kadai kabahe bat kabakong santam but hakajing ya lenti mga bat I ngai ba sibon ke lawara ru om tang ya kakur nrai nakabenta kani ka snong ru kajing kala kani ka snong te ko blay sibon madeng ki ka mensim no senyang ka jong pi but kajing long parlok ka jong I ya ka yeng ka sem ka jong pi blay nang kerku ya pi ya kong ide jibril ki barit berarngon tang ki bahe bahai ka mensim takadaw ngai ko blay sia ka yeng ka sem ka jong pi ba pinang long ka yeng ka sem ka boroy but si kandian ka tin na ka bentan jo kini ki arngot masungo bonong ba kakatin ka ong
kasuk bangin snai ke ying asam henrei ka ba bangin penwandur ya kamera ke badon hapok jongka kata tujukan bau ba ondang larung hakni kamera ke hapok hakajinya dei jong kini gi arngut ane kajinya dei bagi kun ki kiti ki jong ki kei ka bakin manra ya ka imlang ka salang de kei ka bakin manra na ka benta ka kur bat kei ka bakin manra nam ka kalawai jong ki kun ki kiti ki jong pi ka dei ka shong happy arngut bar ka jing sok shong sai kan long hapo jong kini kamera te kerman skam bagane kamera ka ba ibadang la ai na benta ka jong pi kan long ka kamera ka ba pinyane shirta bat kalong yin kalong sem ka jong pi kan long ru kan nuksa na ka benta kalawai jong kini ki kun ki kiti ka jong pi te nga so banong ba kublei shibun badeng ngam dan ye ban ai kubor ka ba bhatam ba pilawan ra ba pideiru ubreu ba lese kaktin pi kam duna ndrei pitre kam kublei shibun badeng but ka kentin khadu ka bangan ong ye pi kalong ba kayeng kasam ka jong pi kanang kiu hagi bun ki benta itang ini kentin kublei shibun